Ale sha Shanghai. Sdang ka China ïa ka jingtest ïa ki tiar thma ha ka por ban miet. Katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lom la ong ba ka China ka la sdang ban test sha sha ïa ki tiar thma hapoh ka East bad South China Sea. Kane ka jingleh jong ka China ka long ba kan jubab ha kano kano ka por lada kano kano ka ri ka wan kyntur pud ïa ka China. Ka China ka dei kawei ka ri kaba la sdang ban kiew stet ha ka ekonomi, la ka long ha kano kano ka liang. Kane ka jingkilan met jong ki shipai China bad ki tiar hapoh duriaw ka long ba ki ïohi ba ki shipai jong ka US kiba na duriaw ki long active bha ha ka kam thma. Ka jingmut jong ka China ka thew ban jubab ïa ki navy jong ka America bad sa kawei ka China. Ka China ka thmu ban jubab ïa ka Taiwan la ka long ha kano ka por. Lada ka China ka la sngewdonkam, ka China ka la dep pynkhreh lypa. Tang kine ki khubor ba lyngkot, ngin sa ïashem pat ha Shanghai ïa ki khubor kiba nang bud. Thank you for watching and listening.